hari jing dum men sim ka kmen haba dan ka jing su langi sham hari jing shai men sim ka tiao habam dan ka jing su Daklan gijing he kum nongin nang ban pen kre gijing tenju ki sha ki batar what do jing kermen ya la jing mut to pen ya has la per day la daklan gijing he kum nongin nang ban pen kre gijing tenju ki sha ki batar what do jing kermen ya la jing mut to pen ya hari jing dum men sim ka kmen haba dan ka jing su langi sham hari jing shai men sim ka tiao habam dan ka jing su has la per thei la daklam gi jing he kum nongin nang ban pen kre gi jing ten ju ki sha ki batar what do jing kermen ya la jing mut to pen ya Shaki Bata